Shisngi hadian ke jingsha takran haka Meghalaya Pradesh Youth Congress haka baidai bat ka jingte ka office jong ka National People Party ba Khlem yo jingbet na po ka office jong ka Meghalaya Urban Development Authority na ka liang sulong mil kurwa ka tiar lo yo lum khubwar ba ka jingte ka office jong ka NPP kamsham pat la yo satya ka second stage haka baidai bat ka structure clearance haka jingwat khubwar sulong mil ulayo ban lum na ka tolong khubwar ba tikna ba la yo jingte ba ka NPP kayo ya ka first stage tangba ya ka structure clearance kamsham patla IT ya ka drawing haka bai day bat ka second stage clearance ka NPP ka haban le ya ka structure drawing haka bai day bat ki building ki bahe ne ki building ki bakarpang haka bai day bat ka second stage na ka liang jong ka office ka muda kala depan pha city la RCN re na ka liang jong ka NPP kamsham patla jubab satya haka bai day bat ka city balapha da ka muda Shushu ka tulong kubor lai thoru ba ka NPP kala de ban pen bor yu consultant ba ki de ban pendep kloi ban pen biang ya ka jingdon kam halor ka second stage